Ni aingo iublay baka potnet kaladap hajar episode. Nadu blayalap yaga gospel lingba ka potnet gospel media ministries ublay ulakta bat penkala shibon ki mensim ki bakodor. Naka jingdum shika jingshai, naka jingyap shika jingin. Lingba ka naka jingshikri utray ula say shibon ki shakri ki bakensai ki jongu. Ki ba menta ki long ki rishon bat ki paya baskem jong ka hima ublay. Ublay ulong ubala man penkelai ka jingin bat ya ka long yin habangi IT shau. Kong pa sungu utray lemba ka yin ki khun ki jonga maka ho yo macha ya ka jingin betmai ni isha ya kata ka ba utray sa upendap sa kata ka jingsuk. Masywa kapor ba pidang em bay kam tu baka partai pim jutep yang ai ki khon ngi jenjar ngi yo bam ngi mi yo bam pim tep ngi belai kan mau pim judon yang ngi kwa bandon lang ngim juyo ki khon ki kwa ai pir kim juyo i pi sing belai pim judon yang pile sang pile jadi ya bam su ba be ki parlong te ting teng hayeng tang ka jaban bam ngim don. Dapat ulat peniteli ulah mo o kata kami sim jing teli ai don haga yeng lai sekri try juru ai ngu ai ublai mare ke baro ai ngu ru bai gini sekri jing try punya kendo iki amta magini potenat ai ketien yang bat ini kum ka yeng ikai di kisan akamau sien be pistor yang ba watchwa iki himau jong blai ba dia ko hok jong u kay bro on sa alang tam may isya kata kalang tam ko jogu perwa pipang mapiam ngalit belah ngaba itu kun baret kun bahe pan udan merohi undang dan lais nam ule school hi wan school hi perwa pipang mapi tengah ngalit belah ngaba kun te khandai beji mir ngadang wan si yeng ting teng don dan bam yeng teng amot pan pisana tu jaka belar ngamnon marbale bapir pipang stay kir kila yarap no ya ba pipang stay te ngapan ngabon ha ki jar dan batep kitu basa marjan ki yo i te men step ngam don shu hayeng ngal akhre balik tam bilor no tang ban yo ban ai jai ki khon kan no ngak thang nga jaw mat ki por ki bahing se ro kim juan balik ki ting dawan yo le se haban ai te ngai ngo pat yo blai hot nga le jaseng mo nga le jaseng man seblai tam ngam stu thau along mga don be hakan niam ngam tip nga le jaseng ada wanang tu suka ju ita ka jinglong ta ka jing em de haden nang tu yang dala aden ngaya duai hawan nga duai nga angnot da mesim janga nga terang nga trai ngam kwa ka ngam kwa ka spa ka pong ko nga kwa tang ka wei ka jing so ai hasam da aden nang to ubelai pan ujubab yang ngai hati bi ya ka poternat tengai i tengong ni ite pastor kakta ba ka bakar ite syu hei don ngan wat ite pastor de hade nang tu ngampoi perkhat ba midu jumpi yalam yang hate ha jeseng hate po mokhar tidal ayalam tengah kendet ba ide itu pastor bang akwa na TV hade nang tu tengah ala jeseng
kata sen te hoi tu kapor ki khodwai shman ngarang pane ngam len kam sim ka kwa ngarang don jing leran ade nang tu pa te to askul la kot tengah wan hai bu jaseng tengah keli nak ki breng hai mo ki bu jaseng ki breng em tem ki bu be shanong stage polaim khara tong ni ngan le kum noi selaim khara to ma dem stul aku la kot ngam jule shei tam ta kam sim jang apa ka don be ka kam sim ban wat ban ke do no be ti pastor hade nang tu tengah ai ngo be ble imidu jong phi hipat yalam yang hajeseng hati hanukuan dedal alet pan ani kat nong akamen kemesin bangai kendo yaki tengok ani ai ngo utrai tu ngal alet jeseng tu cisen hade nang tu trai kuta yang upen syai yang hawat ngan ami yang tholi te utrai pat yang uli kamba bakrau ai ngo ma chicken mau aku por bang let pen baptes ngal alet jeseng syai kila yo jengi ngal ayo jengi kai sywa te dala let pen baptes patakasni nami na ngong ani dala apkum na syai ngong pastor kan ngong pastor ngong balai munu dawai jonga badawai kuli unang banlut hi apa bilor ulah la kulit hi terkhong hi ngah kali pastor te hadin nang tu yang pastor ai ngo ubeleken pipang ayo ngong minyang tholi ken yang sedang ani ta ai ngo ubeleken ba utra la di pengkhia janai pipit ton kam sudi dawai lak mo por naman ni demo hadin nang tu pan ngayo jing pengkhia ai ngo pe hadum tam dan hi kempur reji syau yang terli ulah di banpur dengan ingo haka pen baptes la long bat tep sunan iki ibro tep bat jingpang bat iki ibro khati ngaso bangalami ibro bathamai ngalami nang tu tak jing dok jing jenjar kalat lot baka mesin jang akan tak jing kemen tak jing susi jing selai kala jalot dengan kalat tempat pipang pima piru ngala long banga kala kandu atau mesin jang kemen pelati utrai manglayo itu utrai dah hadin nang tu ndala wan hayeng itu tengah juya keren berpi ngayat berduai depan tajung pi ayu trai lembah ke jong pi trai dalam ma hak sekri jong trai lembah ke jong pi ngaru yo ma di ke jengku mari ada kata banget tiapang problem mana kena menang tu saki kita helap de kumtahi abang alek hi ban ko ngu sya ngok mak ti jong play om wat choi ka hok sang alek ban wat kata ka hok ke ban long hok ni ngas tu ye ko blok tes abang ilet long hok gel dia ngas tu hi ke jepang ko palau tu wah kan mau lali sumar keleng rega kerja tu fila tu ko ada pian hasurok ro himla syu labun simpi kelon hi hasurok tena do be pastor ijuan iju serlok kwa angot bapir pi phai lap syu bale ango pe bale kan ma porba pila let pen baptes pan ke jepang jung pi yang bat pi ke ju beli le kampan la long ba la start jung ke jepang jung pila laus la pendekut sendan pimi nang tu no nang mi kisi la nang yat bet ke kejat jung pi nang mi kisi la nang yat bet dia hadap pastor kita i yang ba la per si syamla ai ngu trai ke paro ke yang ke jonga kamtam iki pastor mar kila sei sanak ta pungti ini kum ke yang isko siapa tu por saya sekolah dula isko ba laku lenti ya bang ya kenduk ni sekri jong play ni di sekri jong play ke iba Aisyah kata ke jing im nak ketien ke jong play ngai ngo eu play ni kong nomor ba mensyua hawat ba impat imtep kata ida do bila yo pa eu try ila yo ke jing pen em te yang ai ngo pa eu play ba mensyua ada habban lit bala hab re ai ngo pa eu play menta u play la pen kalai te mai hipat menta ba pendap yang hasem mai hipat batip iki ke ibaro ke jing kam jonga ngam don kam syu bangalit balakum bangalit mensyua bangadakit ki khol kiti bandalit balam tang ai ngoi bele ba me ihi la pendam donut jengi ka plo ka donut jengi ka kemen ban ai ya ka tien ke jong blay ka daw golong na mar bangila mat yala di ngila ya sham yunu jisu ban ngim kwa ban long khap nap tang haladi
Henry ban samlem ya ga e ga bo trai ula le ga ji im ga jongi deng ta ngi pen sngo bangi pen sngo ya tin ga jong play hado ngi la poy ga ne ga episode ka ba arajar menta ka tayo ban ga ga bangi kwa ga long u trai ula pha ngi ban ya lap ya ga gospel wong khilet ya lap ya ga gospel shaki ban riu baro kani ga long ga jing pha ga jong u ya gi sunran gi jong u ngi snow gum gi nongbot gi jong trai ngi shpen ka ngu ya di ha ga ne ga hukum ga jong u ya ga ne ga great commission wong khilet ya lap ngi sedang la ga sedang but ngim juker do pu ngim juker do baru try hisha ulale ki kamba badai ma u mar gani ke jing shakri ke de jing shakri ke jong ngi dei ki be trailer ba du ngi spen ka ngo ya gani ke jing khat ke jong u badai ma u ba pen biang na dong sedong bagi sungu yo blai bon lam ro ki brio ki ya don lang bat ngi ki be rap lang bat ngi hang ne ki be shakri lang bat ngi ki brio ki ba u blai ula pha film ji ki screen film ji ki la si ki bikin mi ha ki television break ki dei ki brio baro ki balaya kershan yangi nadu bangai don ke jing shitam ti ngam juyo ban de shisha ban kiu shakayeng ke jong oblay henry nga aingo lamba kani ka potenet ngala yo pat ya kaktien ke jong oblay lamba ki shakri ki babun ki balawan hakatei ken ke jaka ban ai ya kaktien ka baim ngam chim ladu ken kani ka lalong ke jing kerkuba na ka daw ken wat lada ngayat makana kita ki jing jonga ke bangam yo ban kiu hakayeng ke jong oblay henry kani ken kalat pat yang ka don sakaway pat ken lemba ka potenet ken ministry ka bala ai pat yang mga yo kalat pat ban shakri u ken kam shim ladu ke jing shakri jonga lemba kani ka potenet ken ke jing ya lenti jonga shisha ngalaya lenti ka bang kejing pang gejonga kepala yo bangam la syu ban ki ngam la syu ban yat ngam la ken ban le henry nga aingu pat yo blai lemba ken kaktien kejong oblai bangala yo kala pen yang kala ai men sim yang kala pelak yang bangan yang scam ban bangan shat ni hu ni nong pen nama de ma u nong pen kya de ma u ken u bara ai shisha lemba ken kaktien kejong blai lemba ki shakri jong oblai nak potenen Haleluya, ngai ngu itrai, ngai yoro itrai, trai unok pen em jungi bakrau ngai ngu yu namar ba ngai syam yu ke jing em ke jonga. Nama utrai wat yanga, bun sien nga shik pet na u. Henry utrai udah ye palat yanga, deha kapor kaba ngai kendu bat I pastor bantai. Bawai puwi ke sembai bangi bat na kanega gospel TV ministries na kapotenet wai puwi ke tien ka bangi bat ngai baganom long le nai ngai bu tau sembai wa habat hanor ha ka download ka ba sai sa kla ban ka download ka ba ka download ka ba don share la ka download balong mau siang Henry ibon ki download pat ki ba sai sa Hari ngi ai ngo pat yo blay ya ka jing khot ka jong blay ya ka jing em ka jongi ban ngi ai ngo ro yo blay badai mun sim jong blay ubala yalam mingi ha ka bangi laban pen ko ngo yala de ha u ban ngi ai ngo yo blay na ka banta ka ni ka sngi adap songo yo blay try kan rat jungi ba ula ai nga kan ni ka por kan ni ka lat ka ba ngan ai kan dia ya ka jing ya kan do jong ha shimet ba de ka e ka bla ja bat nga shimet ha ka ba nge kan do ka ba nga poi ka lenti ka ba ka perthai ka lam noi nga mata bangala kala niam hoi man chuang adan ka niam nrei ka ni mata ka long bangala hadin bangala ya lenti lai kendu ki jing ya tengku ki ba ka baning kong ka dei ha ka por pa ka khon jonga ka ong nga koi ka sngi drive ong ban lek papa nga don kam ban lek praise and worship ban lek ruai tengok nga ya khon ngla sei ka kali nglanya napoi ham tai pulo sukan san ngalong kumba ka met jonga bro ka we ka long kumba hakata ka pori na suduai kami ka kantin Jisu na ka sentur ka jonga mara hakata ka por ngong atra Jisu
ngan lech manta syakani ka ban lech yarwa yaro eme bakani ka kon ka jonga kani ka jing sitom kani ka ibar khoi kan pelaj ka kerteng ka jong metra Jesu bat markum tahi ngasngo bangayo e ka jing pungkia bat kumta teng layan bat ing lali on isyata ban lalapoy hang ta jakaru ha jakab ki seng ban yaro yutra ngalayar wailang ngasngo baka ta jing pangkalong normal undan Yesu ndrei te ndala dep lawan no seyeng ngalpo hiyeng ngatia yang latia anta sport te ngeperkhat mau ngate yok kunu yok ke ka bahabangan lek no hospital te ha ta kapor ka ong lek hospital te ini I dan I lok nga bat ki bahai perlok tu ki song ta ka lek no stai sport lek security por bangapoy hang ta hospital ngadang tibriuhi tengah ya keren kelaya ada wai kelaya injection kelaya test kemudian kumtai dia doktor lawan ong day bagani ke Jingpang sedem ke Jingpang ke bala blok lut kita kitiet kijau dia doktor lawan ong larai ong bahaban operate no dia ready ban le ta operation dia dalade kita kesengi ke ban le kita kayu lak perung hang tu ban operate doktor ki ong ngemla ban operate ten ta kadau ki ong ban discharge no alik na swasiya te kumta ngalami hadin light te yo song hayeng sudi ki dawai ndrei kamdan kata bangan yo thia bangan khabre pi khmat bat ngamla ru ban bam ngam solong presyo ngapun mek si doktor tendala pun ta doktor ki wan no ndala poi ha gohti ngalek hang ta tigi ong ban operate and okay be ready tomorrow we'll go for the operation hak ta next day la le ta operation tor ngangai ilot iki bakile ha monitor jongka bagi tap iki ya to tiar bahang ni ki besuk nang ni ya kumni terter hadu bakin da tap ta ngono ndala dap to doktor wan sule kentek tingam to kumba joinga my duty is over but everything depends on the above the heavenly above it depends on God kani gade ka banga ka bo try lale mar bakadai akan mau kadai tang ka kerteng ka banga mi next tur jonga try Jesu aga kerteng jong me ngapan ya kejingkot kejingkia pat kejing penem pa kejingkot ngayo nang ta kejingem kat panang ya kipor apriang la pakhlanye ya kejing ya dei jong amu try ngalapa udan sisya kata kabor dei su beli masisya ngale ya kendo counseling teng don ki cap poi ha portanet don poi ka haki pelok ki bakam itu ki bakam pau kum pastor Bante ki malai kendu na duk ki por ki ba mencuanga nampat dan ru kata ka jingmut lani ka jing ayu yo Jesu nampat judan kadang dan hia kan yang try ki kon bo ta try mencuang ngadan ngade bo kerdu ngade uba sitam nai na duk bangala pedang bangala long nongbut sisya jung Jesu ngam ju panshu ya kanu nu jing dan kam jangan na kibrio na pan bek nu blei na song tho bangan na pan nu Jesu nu blei tra u ai ye pan u ai ru ha por ka biang dang hau niu banai April u kon jang au don ha Bangalore udan ha Bangalore pun yang awang ba papa dan kampisa ban hapsiu no admission na menta ka MCom namar la siteng banai dan pisasyo ha account e ru tinga ong iu ha ka phone ngong akon ye duwai
next day ngalai office te nganawan janmiet ngali draw pisani ATM are ngayo aman ka message kawa kalarung ka pisap te hata kapor ngasi ong mayukon praise the Lord namar belai ubana April de banga slam banyo tulop kapoy yang ha kata kapor ta kita rik ki balakhat tarik baka pisah ka dong ka tarang ong kan bang ong bawai kapor biang balong ba ngayo kata hang ni kijingai ki ngam tanga pengklan ba nada kadan kenong no jingpang kadan kenong no jinge panu blai try kan rat jo jisuhi kan mawe ka we kesngi ka ba dan kisnam ki ba machuang yang pat itu try ka ba ka wutlan kala ade ka ngim ong syok hospital kala ade ka holiday home ka wadang suja men sembenai ka dei bat uni ukun kesiu janga uba ngi ki ka kun janga ha ka arpu sau tarik bat ha ka arpu nyau tarik jong uni benai me i pun ni lok yang aman step na hospital i ong ya ka kun la pelan tambah ya uklung pat dang bat namarba ki suba budan ke jingpang jaundice tenga na kiena batia nga subuta lang kamat ngamare syas start kali ngale cepo bulan po hospital bat nga bukti yu tu kun ksio nga duai ha kata kapor bat hadin arkanta yo report na po hospital ba katu ka jingpang jaundice kamdan ai ka report klong normal nga praise the Lord de Jisu bale ya kata kamba pat baro ki kamba ai nahi morwe ngai pat nasyania de Jisu bale lamta sanpo ndriu snap ngadon hakata ka uniform ka bangoong kaniam ya katu ka uniform ngalalau pat menta ngaladon ka uniform ka bam desu kaniam kadai ke jingeng ha ublay kupa ublay ukun pat ublay mansembakoi Nyai ngo yo blay baka portrait ka late on lang ba ki YouTube pan ngiyoro shibon ba ki feedback Nyango you play ru balang bagan dengan ministry ngi ju perlong ru ya ki healing festival. But nado usnam arjar kendai ngi lasdang ya kene hado menta gidang ya perlong ngi gi jeseng healing festival. Bagi ken mau tu ki por bagi perlong nang kong kidan teng kendiat ki breu teng ki pendok mensim ngi Henry kat banang ya usnam kat banang ya ki por ngi nang i ba ke jeseng ki lanang he bal ki breu ki lanang wan banga sungu you play badai leng ba ki jingwan ki jongfi ya ki benginang laban penlong shishu ini ke jeseng nau snem shau snem bal ke jingwan ke jongpi ke jingi shim bentalang ke jongfi shisha ka aimen si mingi shikan dai bangi da sungu you blay nagam ta jongfi aba pi ke advertisement of pi ya ki jing pentip film shimla yo i tang ban shupet henry pi wan ru shekini ki jingi seng banga sungu you blay bagi don ki shakri ki jong try ki bawan nadu Delhi pastor Arvin pastor chef ki bajuan ki sungu sha you blay nam ta jongkiru ba nadu usnam arjar khatway kilawan shakini gi jeseng kila yishimenta haga healing festival haga ni janmin ko aban kren ta ka banta jongi ngiwan haga ni jaka ngidon lagi jongi jing ngidon lagi jongi jong ki jingket Barilah kejan dia waktu nombor bos ngolong syabar sama bos. That time I was having no self control. Hak tak puan ngamnon ke bos. I'm truly speaking.
mighty prophet called Elijah. Ublay ulam penmi usyakri ubakrabo tau de Elijah. And through the ministry of Elijah, Ana kajing syakri kajang Elijah. God brought a national revival in Israel. Ublay ulon la onra kata ka revival hakari bro kawe. They were Judah, Zebulun, Utau de Judah, Zebulun, Issachar, Gad, Issachar, Dan, Asher, Naphtali, and Benjamin. Asher, Naphtali, and Benjamin. The culture that we live in, Kani ka culture ka bingi im. people believe in karma. Ibriu ki ngat hakata ka karma. People believe in good works. Ibriu ki ngat hakajing le babhagi jongki. Think that by good works they will attain salvation. Mina go no suffer. Mina go back no bread. Cause the Lord is my provider. Mina go back no bread. He is my daddy. He is my daddy. He is my daddy. He is my daddy. Ya kini ke temple an penluet an penjatna. Ba finum I umau kalau rumau gabungan an penjatna. Na do na tenrai na telang o Jisu la itu lupa ya kata. Pada kata ke jing itu lupa la ada pendap sisa. O Jisu itu ya kata ke jing itu kalau abang deh harus nem life usau, life lain na life usau. Ulah dia itu lupa ya kata. These are the days of Elijah. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trial, of darkness and darkness and sorrow, the voice in the desert, declare the way of the Lord. Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun, and the trumpet goes. Lift your voice in the year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. Israel is sin. Margini long ski. Ki jong Elijah, ki ski jong Moses. Oh, these are the days of Elijah, preparing the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trial, of darkness and darkness. The voice in the desert crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun. While the trumpet goes, lift your voice in the year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. Jehovah, there's no one like Jehovah, there's no one like Jehovah, there's no one like Jehovah, there's no one, there's no one like Jehovah, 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 oh, like Jesus. There's no one like Jesus. Behold, He comes, riding on the clouds, shining
There's no one like Jehovah. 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 Right up to me. Not sure. There's no one like Jehovah. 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 Behold, he comes riding on the clouds. Oh, lift your voice in the year of Jubilee, and out of Zion his salvation comes. Para uno senam rugin perlong biang ya kan ke healing festival how benai September na do arpau arpway arpulai sengi pelai sengi tok ding sisa jan ba ke sengi try sau sengi kan ma lupa ya kan ni bad yai bu ha ke jing duai bau try un le ai ha ke ni jing seng jong ka healing festival pengai ngo sisa yo blai ba ke ni jeseng na do basdang hadu menta ka long bet ka ba job Nyai ngo yo blai na ka benta ka ni ke sengi ka ba ublai ula ayangi Lesisha ublay ulong ubabha. Bat mangi kum ka jing shakri hi baro ka way ngimat yaga jing bha ka jong ublay na ka way kasngi shakawi kasngi. Ni ai kublay yafi baro ki badai ki Portanet family partners ki badai ki nong duai ki ba phiju duai ha ki jing duai ki ba re ki jong phi. Bada shisha ngi ai kublay ro ye ki shakri ki jong ublay ki bawan ra ki khubor na ka way ka por shakawi ka por. Ka khubor ka jong phi kam shimlong ka ba leno ei re kala lej ban pen em ki men sim ki ba kodor kala lej ban kta ye ki men sim ki ba kodor ban kala long ka jingker khu na ka benta ki briu bangin ai ku blairu ban ki cable operators ki ba la yai ne bat ngi nadu basdang ban ngi ai ngo ba deilang ba jong ki ru ki ai lat ya ka ba ki la pen mi ya ka program ke jong ilang ba ka cable ke jong ki bat da shisha ngi ai kublai ya fi ki cable operators baro ya ka ba pila shim kiawan pen i gini ki program but piru pilong shibentan aga jing shakri ya blai but the shisha kum ki breu ngi mla ban siu keliang ya fi ngi mla ban le ai keliang ya fi ndre u blai udan ban le ai aga jing em ge jong fi pisngo kum ba ka dei tang ka kam ka ba fi tap i gi CDs ne fi tap you pen drive ban pen i ka program re kwa ba no fi lada pipim dan mapi program kanom lej ida sngongo nam ta jongfi ida ai kublai kerpang ya fi bo bleu nang kerkhoi ke yang kasam ke jongfi unang kerkhoru ine ke jing trai ke jongfi baru bleu nang le ki kamba nagasngi shagasngi unang ai kemet ka bakot bakhia ya fi ban nang dwairu nam ta jongfi bo bleu nang le ya ka kamba pat unang kerkhoi ke jing em ke jongfi baro hagani ko por ngi kwa ban duai na ka benta jongfi baro ki ba jupet ya gani ka program na ka wai ka sngi sha ka wai ka sngi ikwa ban kerkhu ye ki longyeng ki ba don hagani ka jilla ka jongi ikwa ban kerkhu ye fi wei pi wei ban ngi kerpa de fi ba fin pdiang ya gani ka jing kerkhu hagani ka sngi kum ki shakri ki jong blai ngi yeng na gani ka jaka bangi kwa ban kerkhu ye fi ikwa ban kerkhu ka longyeng ka jong fi ba u blai unda kerkhu ye fi unda yalam ye fi ba unda kta ya ka jingem ka jong fi Pila ban long ki briu ki ba kumlo pila ban don hagano ono ga jaka rengi duai ba ublei un kerkhui phi un kta ye phi haba phi osngau ye ka khubor ka jong ublei ingin ya duai ga ne ka por try ni ka por ni wan man kerkhu na ni briu ga try ni ki khon ki chai way go try ga long ying long sem ga jong ki go try but try ki khon ki ti ga try ga kta ke ke baro ga ba ki le go try ni duai man kerkhu ye ki ablai ba ki no ni ki bor ba man bor jingdom ki batte ki ba khon ki ble don bor ki ta ki kin riano ba ba ga jing suk ga jing kaman ga jing ba ga jong try kan long ablai hallelujah ga lord ka ying ga jong ki way go try jesus way hallelujah ni duai ga Brio try and why get you Jesus amen haka kerteng ke jau Jesus ngi duai amen amen hallelujah bleu nang kerkhu ya fi
Pinalong ka daw jung jing kerkuru ya ka pertai parok wai. Boleh jing sok lan ka fi boleh shibun. Amen. Amen.